Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ka jingjia aksiden ha nongbah Shillong ka la nang jur jan man ka sngi. Ym don jingshngaiñ shuh ïa ki paidbah bad khynnah haba ïaid lynti, khamtam ha ki bynta ban jam na shiliang surok sha kiwei pat. Ki don ruh ki jingjia aksiden kum ka hit and run kiba ym lah ban ïoh ban bat. Bad kawei ka jingjia aksiden ha ka por 3 baje eiei ha khmat jong ka IG Point, kawei ka Alto rong silver ka la syllad ïa lai ngut ki khynnah kiba shong da ka scooty, kiba kynthup ïa ka samla Sebi Lina CH Marak, u samla Kasagrik R Marak bad u Hybrid Adiel R Marak. Ka samla Sebi Lina ka la mynsaw na ki bynta jong ka kjat bad ka kti, bad kiwei pat la shu mynsaw malu mala ba la kit noh ïa ki sha Civil Hospital ban ïoh jingsumar. Na ka liang ki bor pulit pynïaid kali, mar synjia ki la pyrshang ban ïoh bat ïa katei ka kali rong silver, hynrei ym lap satia bad ym tip satia ïa ka number plate namar ka jingpynher stet. Haba pyrshang ban kylli na ki pulit na Civil Hospital, ki ïathuh ba katei ka jingjia ïa kitei ki khynnah pule na ka liang ki bahaïing ki don ha Garo Hills. Katba na ka liang ka samla Sebi Lina CH Marak ka ïathuh ba katei ka jingjia aksiden ka dei ba ka dang wan na klas na Umshyrpi College bad ka leit ban buh skul ïa u para lajong ha Step by Step bad leit phai noh sha ïing ha Nongmynsong. Shuh shuh ka batai katkum ka Alto kaba la syllad ïa ka scooty bad ïoh rong ruh ïa ka phone jong ki. Hadien ba la ïoh tah dawai, ki bor hospital ki la pyllait ban leit phai sha ïing bad ka jingkylli mynta ka long hato ka CCTV ha kylleng ki nongbah Shillong ki treikam ne em. Namar katei ka jingjia aksiden ka dei beit ka jingthmu ban shim ïa ka jingim briew bad ban ïoh lute, namar kumba ka paw ha ka jingïathuh katei ka samla ka long ba ki mobile phone jong ki ka la jah. Okay. हम लोग step by step school से आया था, तब वो मेरा ब्रदर है ना, उसको पिक करके आया था। तो वो आईजीपी रोड में एक वो अल्टो है ना, हम लोग ऐसे गया था, स्लो में गया था। तो उस टाइम अल्टो ने स्पीड में आके हम लोग को ऐसे साइड में टक्कर दिया। उसके बाद हम लोग गिरा है, तो वो अल्टो को पब्लिक लोग भी नहीं रुका था और नंबर प्लेट भी नहीं मिला। तो उस टाइम आप मोबाइल कुछ चोरी नहीं किया ना? चोरी किया है मेरे दोस्त का मोबाइल। मेरे मोबाइल? हाँ। कहाँ आपका दोस्त? मेरा दोस्त वो गया है घर में अभी। घर, हाँ। घर में गया? हाँ। तो अभी ये एफआईआर किया नहीं क्या? नहीं किया अभी तक। नहीं किया? हाँ। अभी जाएगा आपको लगता है कि सोच समझ के किया वो लोग चोरी करने के लिए ना, नहीं देखा वो लोग? हमको नहीं मालूम, शायद सोच समझ के। अच्छा, आपको कहाँ कहाँ चोट आया है? नहीं, ये पैर में आया है और ये हाथ में थोड़ा है और यहाँ पर थोड़ा। अच्छा, अच्छा। आपने कुछ पुलिस को एफआईआर लॉन्च किया है? हाँ, अभी तक नहीं किया। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो ये कैसा हुआ, एक बार बताइए तो। हम लोग ऐसे ही गया था स्कूल से पिक करके, तो अल्टो कार ना इतना स्पीड से आया है, ब्रेक भी नहीं लगाया वो लोग। हम लोग ऐसे थोड़ा थोड़ा ध्यान से गया था, तो वो लोग ऐसे स्पीड करके हम लोग ऐसे आया था, तो ऐसे हम लोग को टक्कर मार के चला गया वो लोग।